Jisu uit ya pi udan ka jing temu ka ba kraw nam ta ka jing em ka jong pi udan ru ya ka plan ka ba internet ya ka ba pi pimpat ju poi perkhat ya ka ka ba unle ha ka jing em ka jong pi tadeng tai ki banget ka de sha ka jing kemen mar gi don ya ka ta ka jing kermen mdei ka ba shung antat ne ka ba ngi shumudur handra ka de ka jing kermen ka ba long bet ka jing kermen jong ka buram the hope of glory tadeng ta ni ka singi ka mamtanga kwa ba ni kren bat pi ya kawai ka subject ba kata kalong ba nganget bu trai bu aga donut jonga kani ka jingkeli ngakwa ban bu pi kani ka sngi hato pi shep tieng mo ban yap hato pi dang shep tieng mo ban yap ka jingyap ka dei tang makahi ani ngila manong ka subject ka ba krau do kata namar ka dei kani ka subject ka jingyap ka ba penlong wat ya ka beneng ka ba penlong wat ya ka perthai ka ba pen khi ya ka beneng ba ya ka khndo ka ba pen khi wat yo blei ba un le halor ka ni ka phang ka de ka jing yap ta ding ta ka khin ka jong blei bangi pet na do ka basdang wa adam bat ka u blei ong la fi bam no ding jo ka jing tip pen yap da ka ba yap shisha bat habaki ki la bam kalawan ka jing yap ka mut ka subject ka ba krautam ka ba pen khi yo blei ka de ka jing yap Bat hanga ni ka sngi ka kwa ban kali fi ni ka jing kali hato phi tieng mo ban yap. Nga sungo yo blai ban ka ktien ka jang o ngi yo i. Baudan we breu u shakri jang blai u apostol jang o bautau de Paul. Ya bo krani gini ki ktien u ong ya nga ban im kalong Chris. Ban yap kalong ka jing mentoy bat nga yo i how ni breu. Ya ka ba umdan ka ta ka jing salia ban yap. Baudan pan ya ka ta ka jing angnut. Baudan no ba du try. Hoi ngi is away shakri jong bleu tau de David wong i kani ka wing awat ba kani ka wing akwa ba kita kalong bangan yo na ban shong ba utra ka yeng ga jong junam ya ka bangan yo ban khmi ya ga ji itnat jong bangan ya kali ka temple ka jong uneru angnot dik ban let no shautra uneru angnot dik ban ya kendu no baru blai baru shepting ban ya kendu blai ka de ta ka jingyap baru shepting ban yap upolum shepting ban yap la ngi pule ya ka tien ka jong blai ya ka bu tho ini ka city ka jong skinam Philippi kalau nong ban kong record arfulai ka ongkom ne hendra sungulungo hakini baro ar habang adon ka jingkwa ia ka ban letno ban long lem badu kris na ba kalong ka ba khamba shikat dei toy ban sa ha ka do ka long ka ba khamdon kam ken na ka ban ta jong phi wong ba ka khamba nga bangan letno na ka ni ka do bangan letno badu trai hendra ka ba pa yang ban shong hang ne khnang ba kan long ka jingker khu ya pi gi badang im wong yela di ngan kuslai la yushu yela di ngan angnut saka eipat ngan kwa saka eipat naman ngalayo ka jing im tadeng ta wong ngam sngo salia ngam sngo shep tieng ya ka jing yap speak ne ka khot ka bar pui ong na mar yang ban im kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoy bar ngi i ba ka jing kwa ka jong Paul kam dei shu ka spa kam dei shu ya ka khndo kam dei shu ne ba ken jado andre ukwa ban yo no yu trai ban yo no ya ta ka beneng ban yo no ya ka ta ka hima menamar ula dei lupa unong snong jong ka beneng ukwa ban yo no ken ya kata namar ula tikna wong ba ka ba yap kalong ka jing mentoy wong kalong ka jing mentoy ban yap usngol thu ikene haba uyap uyo ken ban bam ya kata ka jing trei ka jing uyo ban le kemen na kata ka jing trei ka jing kum briru haba ula yo ya ka pension uyo ban bam ya kata ka jing trei ka jing nganget agane ka sngi ka mamentau trai un ai fi ka bor pa phim dei ban shep tieng ka jing yap tadeng ta la fidang shep tieng ka jing yap ka mut phim pat tikna ka jing em ta phila tikna ka jing em phinom tieng shu ya ka jing yap tadeng ta phim dei ban tieng i ki breu ki ban yap yang ne ka do ka jong phi phim dei ban tieng i ne ka perthei phim dei ban tieng i ki mar ha ka wei ka sngi kum tur ngi ha ban yap hi tadeng ta ka jing yap ba ka jing em ka shong ka bor ka jong blai ka de ka khti ka jong ta bangi don ka khti ka jong in shep tieng ya no Today ta la dangi yap, praise the Lord. La dangi let no na kene perthei praise the Lord. Namar kata ken kalong ka ba khamba yang i. To ai kat ba pinang em pin em nam tau Chris. Bala fi yap kan long ka jing mentoy ya fi. Nor try la pen kre ya fi kata ka jaka ka ba khamba. Mdan jing yap, mdan jing susi. Nyat no itu ki umat, mdan jing yap shu, mdan jing thang shu kata ka jaka. Hendrai tang ka jing em ba ka jing kemen, ka jing suk shabam jikot. Bam dei bu shu antat. Hendra ka de ka tien ka jong blai kan ka ba pen tikna ya kata ba men pen kan mai phi ka ni ka sngi ka ba menta
bakam dan ka jing tho hang no ro bakam dan ka no ka kot ba khu jong no ro ka bala ban pentikna kum ba ka bible ka pentikna ki we ki kot niam ki shu tho baka dan kata ka jing em rei klem da pentikna lau ta ubre u yo ne onam yo ya kata ka jing em hendra ka dei tang ha ka ktien ka jong blai tang ha ka ni ka bible ka ba pentikna yo breu la da ula yo Jesus Christ ula yo ya ka jing pen em padeng ta ka ktien ka jong blai ka ong pau ba nget ha onam jat shu rei yo ya ka jing em bam jikot Wei bola kongo bola nget bola pediang yo Jesus kata ka jing bitar ka jong blai kala lat no na o hendrei utau bam nget ka jing bitar ka jong blai ka dang sa halor jong o tadeng tau trai ko aban kerku ya fi ka ne ka sngi ka bamenta tadala fila yo ka jing em nget finum shep ting shu ka jing yap finum shep ting shu eno but lada phim shep ting shu ka jing yap em phi deu breu ba khlan tam lada phim shep ting shu ka jing yap ka bamut mdan wei bala am pen khi ya phi lada phi dang ting kemut phi dang dei ba sha job reu tau bom ting shu ya ka jing yap u dei unang job ban ngai ngo ba phi shakri yu trai unang penem jong yu Jesus Christ wat haba ula yap ro ula im shim la shep ting ya ka jing yap na maru tip un im tadeng ta ai ba mangir nginam ting ya ka jing yap na mangi tip haba ngi don bat utau bolong ka jing mi pat ba ka jing im langi yap ro ngin im baladangi im nginam yap shu lano ru tadeng ta ai ngo yu traiวันนั้นคุสไลก็กับประเทศกับบัตายพี่ในกับประเทศกับเป็นนี่พี่ในกับเป็นสโง่พี่กับเป็นกันเดะกับเป็นเชฟเตียงกับเชฟเตียงกับวันนั้นพี่เตียงหยอกพี่ยับก็เอาไปหน่อยพี่ว่าอยู่เตียงช่วยกับจิงยับระดับพิมเตียงช่วยกับจิงยับใส่เสียนกว่ามันรีพีทพี่เดียวเบรียวบักคลันบอร์ตัมพี่เดียวเบรียวบักคลันบอร์ตัมบัมดันมโนอุบาละเป็นเริ่มยาฟิลระดับพิมเตียงช่วยกับจิงยับนั่นมาอะไรฟิละดอนกับจิงเอ็มมาฟิละยอยูจิสุคริสini bu ik jing dawai kan ka sngi ka bamenta tarawan kwa la lot ik jong ka perthai la phio ka bam ba ka jain kop hot no ang ka tin ka jong play la dau blay la kar khu ye fi ai ngo ye ka ta bat nga kwa banong ye fi la da phidang em ma ka ni ka perthai nga ngai phide ban long breu uba prakhat nam ta ka hima ka jong play ba de hin ta fin long ki ba bit ki ba biang ki ba ruspa ki ba dap khnang ba da kata ka jing ruspa ka jong fi on pen ruspa i ta ki ba bon nay kita ki baduk ong gektin ke jong blai Jesu udai beruspa andre lawan longduk bada kata ke jing longduk ke jong uban beruspa yang ngaba dia pi kan tadeng tang ka badong ifi kan ke sngi ke mentala da fi em kan ke pertai to em tang ka we ba fin pen em ki men sim ba fin shakri utrai badeng ta nai em shu na ka mentai la di pidon ki spa pidon ki kror pidon ki yeng ki jaka ki puta barok finan kwa pinain kwa pin le yu ye kata da kan ke miet fi ap no klemu kres itu ai ba finyo yu kres ba finyo yu nong penem pio ene ke jing em ba de heng ta la pi em hang ne par thai ru pin long jingker khui ki ba bon pisa jong ki ba bon ka sakut sa habang ka shu don hang to klem dala ban pen don kam ka spa jong pi kan le yu la da ma pi pim pat yo ya ke jing penem ba la yo ke jing penem ru pin le yu to ka spa ka jong pi ta de ta pen don kam ni ka spa ka jong pi naga benta ka gospel penon kami ne ka spa ka jong pi banlong ka jingmento yo Chris kat ba pi pidang im kan long ka jingmento yo Chris da pi layap kan long ka jingmento yo pi kan utrain ka khu yo pi wa nom benut ye ka spa utau badang benut na kwa banong fi u bleu nom la an pleu da ka batmai da pidang benut nam ta utrai ka bomut pidang tieng ban yap ka bomut pi sngo ban em sa ru hang ne ka perthai deng ta utrai u e je pi bat kar ba pinang em pen lut yang ne ka jing em ka jong pi lut ye ka ta ka e ka pidon nai thep kai sa bang nai thep kai sa to ban safe ye to ka pisa ka jong pi chi bon hendai to ai ye ka ta ka jing don ka jong pi ban pen em ye ka ne ka perthai ka don kam ye pi ka don kam ka resource ka jong pi ka don kam ye ka pisa ka jong pi pala da philayo em to long pi ka jing men toy na mar ba ppm na man tau Chris long ka jing men toy nam tau Chris tran ka khu ye pi worship ting ye ka jing yap worship ting ye ka jing pinship tieng ka ba pipio asno train kar khu ye fi ngin ye dwai hangani ka por ka bamta train ka por nga ai ngo e me ko pa namar ba me a hangi ye ka ne ka tin ka jong me namar habangi la yo ye ka jing em ngim tieng shu ye ka jing yap ong ka tin ka jong me trai namar yang nga ban em ko bong Paul ka long Chris ban yap ka long ka jing men toy ka bomut kat bangi dang em ko trai ngi de ban long ka jing men toy ya ka hima ka jong me bangin long ka jing men toy ya ka ne ka perthai leng ba kata ka jingem ka ba mela a hangi ngin long ka jing shai ngin long ka mlo ngin long ko trai kata ka jing rap ke jing lap
ya ka gospel ka jome ban pen poi ban pen priang ke leng ne ka perthai mar we asngau ya ka tin ka jome we bo diang ya ka tin ka jome uta ken onio em ong ka tin ka jome trai baka kamram ka jongi ko trai ka dei ban em na ka banta jong kita ken ki bayap namanta kita ken ki ba klemukres namar melapen em yangi bangin em na ka banta jong me trai bang duai nga deker khu ini ki kon ki jame me weng men sim jing artatien me weng men sim khapnap me weng men sim jing septing baro me weng kita ki men sim coconut ki ba klet no ya kita ki ki jing shisha me weng kita ko trama ai ki ya ka ni ka jing sha ka ni ka sngi bakin sngo tho plan ki em ka dei om shu na ka manta jong ki yela de hendrei ka dei ban em na ka manta ka jing men toy ka jame try but try nga duai nga deker khu ikini ki brew ki jame ko try kin long ki brew coconut ka daw jo jing ko balada ki im na ban long jing men toy me ko try balada ki ap kan long ka jing men toy ya ki hi ong ka tien ka jome adwai ngi ka khu ki ko try i we pi we coconut ka spa ka po ji jidan je em ki baro ko try kanum sakut sa habang kanum sakut sa ha to ka jing pelang na mar kata kanum poi sino sinoru mar ka knyang ba ka sarangan bam bagi nong to kin pen pei ba kin to henry try ba akin pelang ya ta ka spa habeneng bahaba kata ka spa juki ka dan hang ta ka mensim juki kan dan bakin pelut ya ka spa bakin pelut ya ka pau ka jongki ko try ha ka bon pen em mi ki mensim mar kita ki mensim kan kalalong ka spa jongki ablai kan long ka spa jongki bahaba kata ka spa ka dan haba kita ki mensim ki dan makiru kin dan lang hang ta ko try ngada duai ngada kerku ni ki kon ki jame ngai ka hima ka jame kan riu spa ka jing try ka gospel kan long riu spa ba try ngini i ko kan ra try shibon ki mensim kin wan sha ka jing penem Idwai ngi aingo ko try ka tenge jame u jisu unong penem amen but amen hallelujah ngai bu try ka khu ya fi ngai bu try le ki kamba ga jim ga jong fi ngai bu try un penan kam ru ya fi borba kat ba fi pedang em pen em na man ta ga jing man toy kres ban da fiap pio ga jing man toy la di hi try ka khu fi ngin sekindo pat pila an phone pila an wan sin ga jaka ngin yo ban ye kren kamba kublai shibon amen